Doksap, Doksap. Raki Doksap. Doksap, Doksap. La bun snem mynta ngi ïohi ba ka jingwan rung tuh ki khar Bangladesh sha kane ka jylla Meghalaya jong ngi ka long kaba jur bha. Bad ka jingïoh lad ban rung ka dei na ka jingbym biang ki jingker ha ki khappud. Bad kine ki khar Bangladesh ki ju rung tuh sha ka jylla Meghalaya jong ngi lyngba ki khlaw bad na ki wah. Ki ju rung sha ki shnong briew ban tuh bad ki da pynmynsaw ruh tang ban ïoh tuh na ki briew. Bad ha kane ka video ngi ïohi ïa kine ki khar Bangladesh kiba la shah kem noh man ha ka 9 tarik ha ki BSF ha ka jingïarap bad don lang ki paidbah. Bad la kem ïa kine ki khar Bangladesh na South West Khasi Hills. Baroh ki don phra ngut kine ki khar Bangladesh. Hynrei dang ïoh kem dang saw ngut bad saw ngut ki dang lait phet. Bad ki la sdang nyngkong ban rung ha ka shnong New Rongdangai ban lute. Bad ki mut ruh ban rah bor ïa ki briew na kane ka thaiñ bad ban ïoh lad ban dawa pisa. खुजली मत लगाना, मैं हमारे को लग जाएगी। कुछ नहीं होगा भाई, लेके।